kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi perlok baro hagani kapor yang subhai pi shiki kubor bakong san jong katayo palawan ra do nong san hima bat manga upenci lakyang bat ki kubor kilong kumni harin khat prasngi bagi bahayang hasam uba low star nong pot harin kat ka jingtip lang jong kasnong mausyang ba West Khasi Hills lembar ka jinge tray lang bat kisnong ki marjan harin kat ki pulit hadin bakila penlong ye ka jingwat yo ba low star daya ka sngiu blai jong katayo bakila lapen ban ya ka met jong ni rangba ubala khlan kinong kit kam jong kasnong mausyang ba habya kren bakila pathai khubor kila pentim balalap ya ka met jong ni rangba ha ka por lai shiteng no phai sngi jong ka sngi ublai na ka wei ka khlau ka badan ya ka warit ya ka balatip kum ka mau thau phan ka ba ha pa po pu sam jong kasnong tinyang West Khasi Hills kat kum kita long khubor baleo lum le athu bahadin balalap ya ka met jong ba lo star na kalyang ka snong kala pentip shaki bor pulit ha ka bana kalyang ki pulit kila hiar shakani ka jaka kumaju penken mau ba uba lo star nong pot ubla don sau pos nem karata uban ka snong mau siang ba ula ja na la yeng na do ka sau tri uri sau arjar ar pulai hadin ba ula lai shaklau ban lai wa ding ban thang ba dei hadin ba ki ba yeng hasan kila yo i ba undi orang ba u khlam wan phai yeng shu kum ta kum ka snong harin kat ki ba yeng hasam kila penlong de ka jingwat snong hakeleng ki jaka kat ka ba ki tip ba dei tat hadu ka sngi ublai kila lap ya ka jong uni orang ba na mau thau phan but day hadin bala depan penlong ye jing to kit ki ba bnia na kaliang ki pulit kila pen kit no ye ka met jong uni orang ba si civil hospital nongston na ka benta ban pendem ye ka post mortem haba persang ban keli ya ka dau jong ka jing khlat jong ni orang ba na kaliang ki nong elam snong kila ong bo ni orang ba ula khlat na ka dau ka jing ki jong ka jing shitom kata ka de ka jing pang kering we orang ba uban nakasnong walong kabahap hasela jauh belatip kerteng kumuba lador kongai ulaman sau jor na kabenta jong ka khli bat kalabong na ka jingsha tit da uternem ubah nyo kilo ha kaba uni orang ba ula shatit ha kambi jong ka arpu sau trik urisau arjar arpulai ha plau ying sa jong u kabadan hagasnong walong yo ba lador khongai la penkit no marmar sha civil hospital shillong ha kata hi ka jo kamit ban yo yiki jing sumar habayo banyak keren bat ka kurim jong uba lador ka kong eliora nongbri kalaya thu ba ha ka me jong ka arfu sautrik we urang ba breu ulawan ban hela harengkat ka timsi ha plau yeng jong ki bat berngam ruban syok bandat yo kurim jongka bat hamar ba ukurim jongka ulami da ka jing thmu ban le yakren henry ula sha te pen ban da uternem na khli kad hado ba ukurim jongka ula kullon hamadan klem da te breu shu kalaya tho ru ba halor gane ka jing jiala de ban ujor ka ejahara sora police station bat ki pulit kilayo ban kem no ya ubadon kti henry tang hadin kat to kat ni kila pelat no ka kong eliora nongbri kalaya thu pada kaliang utau rangba ubala don kti ban pen mensau ya ukurim jongka ula kerpat bakin yesuk no bat kular ban seru ya kabailut kesan baro henry kala ongpat balada jaba ukurim jongka umla syuk ban yat lani balai trelik ta ne benta ban pendap di jingdon kam jongki sangut ki khun kam ban se ban lech ki bor jongka ain uba la dor khongai ulia thu ba ulamen saw ka khli bat ka kejat ha ka ba hadu mentaru umpat la ban yai Kahinyo trip National Youth Front East Khasi Hills harengkat kidikot ke sengkemi kalayai peteng ban khandra ya gidukan bian kibadan hanong ba shilong badaka arpu sautrik urisau kalalik ban khandra yi license ne ka benta gidukan tho team kibadan hapo ka yo them basuk shilong daka ba sedang shwa nadu saulat ter shadu ki wai pat ki jaka jok nong ba kaseng ha jing khandra kalala babun gi dukan kila sedang ban penbiang ye ki kot kisla kum ka license bat ki wei ki kot ki badan kam henry kala pha khang mardor pat ye ki to gi dukan ki bam shim la penbiang ya ki license bat ru ki kot kisla ki badan kam haba ajing kren ne kaliang kaseng kala ong babun ki bale benami ye ki kam de ka ai kerteng ki khasi kat ba ka kampat ka dei jong ki minderi kaseng kala pharu yo kurwo washa shi ki breu ki bamdei ki trajilla bakanam ailat ban wan le kam beain da ka basu kamai suk hari khasi klem da penbiang ye ki kot kisla
Ka Jinglek Khang Tala jong Federation of Khasi Jangkia and Garo people West Khasi Hills ya ka crusher lani ka kortel yat mau jong ka company shna surok nongston wa kaji hagini ki khindiat sngi kala penlong ka jingki phalo ya ki babun balang ki pat ba bat ki nongelam snong ki ba ka te ka surok ka yai lengba kani kala pau hadin ka jingya khi ka bajur jong ki pat ba ki ba angnot ba ka jing pentrei ya ka te ka surok ka de ban yat shakman ka joint action committee lai lingdo but ka warsan lingdo area kala mi shakman banyak keren ya ka te ka kam da ka bakila penlong ru ya ka jinyalang banyak keren bar banyak tai sani bat ka sang FKJGP halor ka te ka kam haga jingelang kalawar banyak shimbenta de kinongkit kam jong ka JAC kinongkit kam ke FKJGP West Khasi Hills ki breu ka company ki ba pentrei ya kata ka surong bat kumju ru na kaliang kinongkit kam ke WKSU Central Body bat kinongkit kam ke UHM Nongstoin Circle ki bala ajing kershan ya kata ka jing khang tala jong ke FKJGP ya kata ka crusher habakren bagi lan pathai khubor hadin ka jingelang kinongkit kam ke FKJGP bat kumjuru ke JAC lembat ke WKSU harengkat ke UHM kilaong bahadin ka jingelang ka balaya tai sani bha naga wei ke jingbot naga benta ka bha ka miat jong pat ba la ai lat ya kata company yamenta bakan plino yo talau balakhang ya kata crusher hinre la ya menjur pat ban ai por biang ya kata company hapo shibnai bakadai ban shimkhia ban penbiang ya ki kot kisla ki babiang la ongru balada hapo shibnai ka company kamla ban pen ida AA ke FKJGP JAC harengkat ke West Khasi Hills Students Union bat ke UHM kinsa shimpan da kiwei kisenjam ka senjuk kinongnya taksi hasor bat kapsor kilalit banyak kendo bat ru ban bo dekat jingko naga benta ban kerpat dekat deputy commissioner jong ke East Khasi Hills district nangta yo superintendent of police traffic bat yo district transport officer jong ke East Khasi Hills ba kin wengno ya ke jingpa khandra ya ki local taxi daga bakenno baki thep bon breo palan habaya keren baruba pensuk Yuroi ubadai general secretary jongka senjuk ulaong ba ki pulut penyat kali bat kinongnya kali local taxi kilong kum utom bat Jerry namar shipang kelia dom shipang pat kelia trailang naga benta ga jingbit jingbiang bat ruban penkeloid ya ka nongba shlong ulaong baga jing khenra ka bakin san jongki pulit ya ka jing thep breo jongki local taxi haslong kalong kumba lariam nyaki habaki dang kamai bat bakila sha apnihiar badru sha dankuna hagajo kapor ulaong ru ba barabor ki juthep langut shadin bat uwe shakman henry don ki por bahab ban thep saungut ladaki wan shi baha yeng ni shiparalok khamtam lei ki ba kamai shakhap sor ti parlok nagiti khubor ni lapoi shakabakot karado banginya syambyang lasyam tayo ni ay kublay kapor jongpi kublay shibon